Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahito Maulay Circle mentakasingi ke kan retorik rusau arajar arusau apok kejingelam jong presiden ke Maulay Circle uba pensuk harin kat kejingelan lang presiden jong kahito Shillong City usamla ban pentingan lang semle nang ta general secretary samla Balaji Jerwa lembat kinongelam jong ke central body kilalit banjurip ya ke CHC ke badan hamauyong ha ke bakum ka seng kalalap ya shibon ki jingduna hapo kani ke CHC. Nakaliang kaseng kalalap ru baga CHC katrekam klem da bot iki kindon ki balabot da sorkar naga benta ban pentrekam bat penyat iki CHC laong ru bakat kum ki kindon jong sorkar ki CHC ki de bandon sangut ki doktor ki bakin top nado ki gynecologist pediatrician surgeon general medicine lani ki physician Henry kum kaseng kalalap bakita kimdon balalap penban badan tangwe doktor bat sangut ki nurse ha ka baha ka jingshisha dai bandon khandai ngut ki nurse ka bamut hnyongut ki staff nurse ka wei ki ANM bat ka wei ka PHN ha ka dai bat ki jing thia ru nakaliang ka seng kala pen pau ba dai bandon lai pau tu ligi jing thia henry ha ka jing jurip jong ka seng kalap badan tang pra tu ligi jing thia jong ki nongpang kabas ngau thamula shishu ka long ba wat ki kali ki nongpang lene ambulance ru ki shim ki duty ki ba kongsan lani ki VIP duty Badai halor kani ne kaliang kaseng kalabu jingkeli bahagan ko rukom ki kit ki bre ki bapang ladawan ki jingjia ni ki jingpang ki bakirki lani ki emergency na kaliang kahito kalapan pa ki jing sngu diaw halor ki jing bambyang ki jing don kam na ka bede bat ka kot ka khia ki bakin thop na do ki tiar kitar bat ki kamera ki babon bat kahito kala ongru balada ka sarkar kamla ban penbyang ki jing don kam jo ki PHC ki CHC ki badan hasor Shillong kumno ki patba kin khmilenti baka sarkar kan la ban ai gi jing shakri gi bapaka shi ki patba kham tam e shi ki than nong kendong Dan beliau. Betul tak bang ta? Yeah, chola pa. This one is parking lot. Yeah, and this one only the parking space. Maulay Circle Bengkat kajing dan lang jangka Shillong City batna central body hadin ngilai yo bun kijing ujor royede bakani ka CIC hang ne po muyang menta kasing ngilawan banjurep bat bangin wanduk ban ti benia bat ban kali naiki doktor dia ka e ka daw ko pelong ye kani kajing tulat jo kani CIC ke kumentasi kumpalai tu iba sub ba mentasi ni wan chinish po CHC moyang ban wan inspect ya kata jaka ban wan page hadin bang yo ek ta ki jung jor na ki pat pa tingi wan hamni mentasi bang ilap bun ta ki jing duna umdei tang nakaliang jong ka hospital andai nakaliang jong ki nong page ba ki nong ki authority ba de ban page ya ka CHC po moyang na do DHMO DHS bro te kuntahi ni wan hamni ngilap ba kat kum ka government norms ka CHC ka diwan function handrai hangni ka bun bha ki jingduna adangi pecha nakaliang jing ki jingthia aru idon tang kat kum ka government norms ka diwan don lai totally handrai hangni don tang totally te nang ta pat ki doctors ru kum ki government norms diwan don hinyong diwan don san ne hinyong tang ba hangni don tang iwe doctor hi ban chakri yaki daki phau hajar gon ki nok song snong hania po molai moyong dia kuntahi ngir ni kerpat ka sarkar ban nang niru ngimi nang ni ngin tho badar kas ka sarkar bahkan pendap ya kata ka jingduna jong kini ki community health centers kamtam ki badan hene kapsar
ladang ni ro shiro kita ki CHC ki bodon sipo nong kendong bakilong kita ki bobes andai da kitip ki jing shisha pat kidang bon ki jing duna wat kum hang niru ladang pek kinu ki CHC ne ki PHC nin lap kidang duna kita ki gynecologists ki pediatrician anta pat ki surgeon ni ti kum tahi ni kerpat bat nang ni ngin li ai ka dor khas ka sarkar bat si health minister ban pet halor kani ke jingduna jong kini ke CHC dai tang hapo mo yang henry hapo ka state juni borok hoi hapo Meghalaya wan naka itu jinan kat nga nong yalam jong mulai kumjo yung na strong steel central body kumjo te habe dai bat kini ki quarter ki badan hmiang ina yo jing jor na ki priyo ki nong snang sa sini và wat men miet men yong ba ki liat kelong kena ni wan tuition wan krekot ki mik pa sa ki sir namar ka jing dom bat ka jing latlan yang ni kotar ba ma ki wan ki dan kena di drops ki kena ba kumna ki shong kai ki sa ding ki ta ka shong jing sir jong snang te ni kapat sei health ministers ba in le ki dan kam la ni ngin pha ka dor khas ba ma ngin la ban pen kala no di kinu ki center ki ba a jing rap ki snang kum ju ka mo yong ba mo lai ki bro we te kan ni kan long tang jing stang jungi mengin nang wan inspect nang yat nang sikmat ba ngin le ka dan kam ba ngin pha ki highest authority ba ndai tang bakin syusyong kin syok tulam kin syat high level ki ban le ko humok ki ban pet ki CHC ki badan hasar na kapsar ba kinong sang kan long gajing sok kinong sang apa pang bistam Syo haswa jong kani haga khat santrik urisau arajar arpusau nakaliang ka hito maurang kineng circle haringkat kinong song snong bapura jong ka snong kilalit ban jurip ya ka surok ka bala sya isra la khat san bat khan reus nem ai hadin balas dang banti bat pentre na do usnam arajar pra bat dai tat haru mentaru ki klempat yo kita ki dak ki shin bala pendep ya ka surok PWD na do that nong terkang shado lom so ja Betul betul. Senang okro beli pesa ada senang je kan eh. Dewan okro kopi untuk sesuai. Matai. Kita pilih bentai je. Kata buat itu sesuai ada uriang. Beli apa? Takkan saya mentah. Kita kan je lah. Kita apa? Andro. Andro. Try lah. Kita pral. Pat ika PWD department ba kan train o ika nek surok ketang ba kinong kin yo ika surok ba bat bansuk kakit ka ba kamtam te ngakarpat saisen ya ki minister jongka PWD ban pejno ban pentreno ya nek surok mordor dan kalian jong hirup min sa ibu ika Cingtho siaga department beri pej ikan surok te takini flexible. Nak kalian keconga ngai kublai ya pi kumkaseng itu kepalawan ban yuk cat hapo kari kesinong ngongi na kamenta kacing cot cing pra cung kasurok keba bilong su tang banjai kaliru te nga ai kublai pi pilawan ban kmi la cung khmat te kublai sibon kublai siacar ngo pi te hakawai pat kaliang ai kublai ru ya barok ki bai don bentalang ngene ki bai ya don lang bila seki da khmat la chong yu chong pi na kamta jing sneu chung ni surok te nga kerparu keban kong ngadai ban kerpat i ka sarkar pagadai ban khmi la chong khmat ban pej namar bagani ka surok chung i sini kalong kabala chot lapra namar ngi sini kinong rep sao kinong rep keba tang berpemi ukba bangkit namar kolong bacengai surok bangkit saya ngisem sitomika te ngakerpat ika sukar bakan le no mardor hi ka namar ba kani katalang ruk lapoi hi te kakit kaba karep karyang kamut kala chan kumne ka surok pat kadang sneu te ngakerpat ru ho kumbala keren ki dirong ba sikmat ba ngakerpat di MLA Banumburom jungi jonga ka tursi markunang bikin pek khmat bakin limi siapa ka jonga PWD juga minister badi pek ipang kenika surok te ngakerpat bakin trace tom bakin lek mi khmat sa
ka sarkar bakin pha no ban tre no yakani ka surok tangkum ta hai khulai sibon naglan sungi kum ki nong sang snong jang ka snong nong hali ni pen pau ye jing sngram mat song si adu ta ya ka ching bom sim khia jang ka sarkar lang ba ka ching isra ya ka surok ka nanti ka sengkin kum la bun bun snam nei ngi kum ki snong ni pen pau ya ka ching sngo ba kadon ki ching e apo jongi nadu kikit ka ba marap ki maryang ki jongi pen poi siu shat long ka ba sat bat ka ba cencar hadu ka ta kham tam ka kelanti jongi apo snong ki thau bangin lek ngin wan kham tam ki khna school ki badon sibun ki ching e bat ngakarpat lengba kani ka social media na pen pau sya ka perthai berkawai bat kumcu sya ka sarkar bakan sim khya ye kani ka kam bat ban le kham kloi kat bala khnang ba na ka ching jongi kanong no si benta kam ne rap no ingi hak benta ka ya ki yang ka kam mar ki mata ki bangi sispa na ka sispa hapo ka sinong jongi ki dai kinong rap lada ka surak bergelenti ka sengkin kam lang ka babiang kata kalakta ingi bat kumbangi cutip ba ubat lum jong nung rap udai usurak taga daw nga kerpat ya ka sarkar bat nga kentu juro ya menteri badai pek lang ba kene ka tenat jong ke PWD bun sngow ban sim khai kene ka kam bat bun bun sen mangi kum kinong song snong barangkat ki nong ilam snong ngilalek ban mi bani kendu ya engineer bat ya ki officer ki staff bafero fer jong ke PWD road hanrai kisngap yengi hak tu sngi bat hak tu por ke bangi ngilek ki kongu hanrai ya ka kampat kimsem lala ban sunyau bat kim tre nei kilus isra kum nei kalong ka ba cencar haptang jongi bat ngai khublai na ka benta chupi sia barok kum ka sanghito insong lengkat ka sanghito ka bala banwan sine snong jungi ban curip ya kane kalanti kasengkin kasurak khantam bal philai i la ka chang khmat ban sakhi ba hadu kanu kadan ka ching e na ka benta jungi kum kinong sang snong kum tang kerpat e phiru ba phin sngubha ban yarap ban penkran mo asadolong kan dadon kanu kanu kalanti kalat ban penkran kenang bayol ase ke sarkar kan sngap bat kan pentrei no ya kene ke surak namar ngil adon kam siapa pelat bat darong ka bala te ya mentah ngil adon kam ban pentrei no surak kenang ba ngin yo ya kata ka cing ka longsnong ng thau ka ba idon buram bat ha ka longsnong jungiru kan yo no kata ka surak ka babiang kan ti sengkin ka babiang kenang ba kum bangil ong mene ki marap ki mareng ke jongi ki bangin penmi na ki lengkha ke jongi bangin pen po sya ki yau ki hat ke bangi yo bande kan long ka basuk handai kum bakalong mata ni syam cinge bat ni syam cincar hadu kata-kata ya kasnem ta kum basu untat mo saya ngam kan mau ha kum ubreng mla bandiang relak kumno ka sarkar ka isra ikni ka surak jongi la palat na ki khatsan snem kedai kata ka ba ka sarkar kala su e kumne dai katang suwan banti kumne sisa dai kat mata dai ban pendat no kene ban ahadu ka blak tuping mah ndai ka sarkar kala tang kene ka benta kum ka ban su ti no e kene ka surak ndai kat ba hadu menta pat ni kwa ba ka sarkar kala no da ka blak tuping kan